Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. UMLA jong Gajirang constituency ba sostenas sotun lengba kilar pathai khubor ulapan pau gijing songu yu menteri rangba gjelau Konrad Konggal sangma hakaba hadin balada banbu ega dorkhas nagabenta ban pensange shisendon ya gajing thumu banwanra eka kasino hakajaka kabadang hapo upur usam jong ka constituency shushu utei UMLA ulaburu ega jingkerpat yu menteri rangba bo on pelait no da gajing primna pajba lane ka notification habai de bagate gajing rai jong ka sarkar bala pensange no ega jing thumu banwanra ega kasino hakajalla khnang baki pajba kin shai kadar habai de bagajing pensange ya kate ka kasino. Hadian bangla debu ya ka jingkarpat ya sarkar nagabantaban khang ya ka ekarai ka ba kilabu kilai ka permission nam taban bu ya ka khalai casino haka area ka bahap haka constituency ka jonga but ngasuban ban pawi ka jing hublei honorable chief minister ya ka ba ula shim ya ka senjam ka ba ula kren bat ban pau ha assembly session kabdang shidap hakenek autumn session kabdang shidap hagabaula kular bat labu lapan pau lingba ka jingkren ba on khang sisendon ye ka project casino kabala deb ban penbej haki banai ki ba kamenchwa but nakaliang jonga kumu nong mikmat jongka constituency but kumju ru kumbalai rai lang bat ki pajba kibadon ye ka jing persha hagwede bat ka jing thumu nagamta banbu e kanika kasno haka area haka constituency ka jungi bat kumju ru haka ba nakaleng ki pajba bat kumju nakaleng jongaru kum nong mikmat ngilaya ay ka jing kentien ka jing persha da ka bangila karpat e ka sarkar bahkan weng no sisendon hagwede ba kanika rai te nakaliang honorable chief minister ula ay ka jing penchai bat ngasoban penpawi ka jing khublei bat ba ula penpau ban khang no sisendon habide ba kanika rai te nakaliang jonga hagne ka por kum UMLA khnang ban clear yaki eki jing mut ki jing berkhat bagan shai hakmat ki nongyelam jong ki senjuk kirang basnong jong karibhoi district barok koi nangta ki nongyelam nyam barok koi kibai don benta kibai persha ay kenika kam bat nagamta ki pajba kibadon hage district bat ke jela hi bokoi tenga kwa ba ngalabu e ke jingkerpat ye honorable chief minister jongi ba inpenmi daka notification hak bede bat kenika jingthumu jang sarkar shisen bala mut ban khang ya kenika rai ka bumchwa kuman ikwa ba ni daka official notification khnang bakan yesai haki pajba baro kibadon haka district ke jungi ka constituency ke jungi bat kumju haka jelahi barok koi